Ka singi balang katayo ka bakatsan ka por lajya ka jing pule na kitab Exodus kalanong ka balay kot iwe hadu ka bakat ar laja ba Moses ula ap ya kan hun lang brot jong uktau kurim jong u Jethro uleng do ka Midian bat da ka bayalam ya kan hun lang brot jong u sha ka dong sep ngi jong ka rikan ja ula poi sha horeb lum ublay jeu angel utrai ula pau ha ka thalik ding hapdeng wei uding sanyum ula pej ban hakmi uding sanyum ula meding Henry ing satia Moses ula ong ngan lech chatai ban pej yakatai kan kane ka jingyo I ka bakrau balai ken uding sanyum ing satia haba utrai uleyo I ba ula phai shata barwan chingo ublay ula khot ya na uding sanyum Moses te ula thi ngadon hangni te uong wat wan shajan loj no ya ki chuti chong phi na ki chat chong phi na ba ka chaka ha ka ba phi yang kalong ka khandeu ka ba khoi te ula ong ngalong ublay chong kupa chong phi ublay chong Abraham ublay chong Isaac bat ublay u Jacob Moses ula tap yala khmat amar ula ting ban pe yo ublay te khmi ka chinglan nyar ki pa Israel kala poi shanga ban alai yo I ya karukom le ki Egypt ban ben yaki ale ngan pha yapi shau pharu khnang ba phin yo yalam no ye ki briu jonga ki khon ki siu u Israel na Egypt Henry Moses ula ong hau blay nga deu e ken manga ngan lech shau pharu ban yalam no ye ki khon ki kti jong Israel na Egypt ula ong nga ngan don rengkat bat phi kane kan long kadak nak benta jong phi ba de manga bala pha yapi Onda phila wan lam ye ki priu na Egypt phin sa mane yo blay halor une ulum aktin jong try ni sungu yo blay ka jingpule na gospel ba khoi ket ko Matthews kalanong ba kharwe ket khot arpsan do arpun nyau ha ka ta ka por Jisu la ong nga aingu ye me pa ko try ko beneng bat akandeu na ba me laburi aka na ki bastat bat ki basian ba me panpau ya kirit kiria hoit ko pa me la ibit kumta aka baro la pen khamti hanga dak pa chonga omdon ba ithu yo khun lai tang pa omdon bi thu yo pa lai tang khun bat ki to ki ba ki khun u ibit ban panpau ha u ka gospel jong try ching ro eme Chris